Kasiti upol shakinong room. Kalandong kabaningkong. Upol usyakri u Jesus Christ. Yo balakot balong apostol. Balapen kerpang syaga gospel ublay. Ya kaba ulala ya kular menshua dikinang ito lupa jong u hakijing to bakot. Syapang uto kun jong u. Yo balapen mi na usembay u David kat bakum gado. Yo balapen itu shena baulong ukun ublay dakabor kat bakum mensim kajing kuy dakajing mi pat nakibayap u Jesus Christ ken ubo utrai jongi do ubangi layap pediang ya kajing ai bat ya kakam apostol kenang ya kajing kongu kajing ngej hapdeng ki kenja benri baro naka benta ka kerteng jong u hapdeng kita mapiru pilong ki balakot ki jong Jesus Christ hakita baro ki baharum ki ba iit ki jong blay balakot banlong ki rukhud long kajing ai happy pat kajing sok no blay ubo khpa jongi pat no Jesus Christ ubo try ningkong te nga ai ngu yo blay jonga da Jesus Christ nakabenta jong pi baro nabala bananam babha ya kajing nget jong pi hakapertai baro kawai namaru blay ulong sakhi jonga yo banga syakri aga mensim jonga haga gospel ka jong khun jong ba klem da put nga penlong ka jing kan mau syapang jong pi halaka sngi nga da kerpat hagi jing duai jonga balada kumno ru andala kata on sa plelat yanga daka mon ka jong blay ya ka banwan pai syapi nabar nga kwa hir banyo iya pi bangan yo ya sam hapi ya ke kajing ai badai mensim kenang ya kaban pen scam ya pi kata kalong bahapi on pen ya sngeu tengen lem yanga bat pi dala kajing nget jongi parloki kajong piru bat kajong ade tingam kwa bapinom tip ko para banget babun sien ngala temu ban wan syapi henry lapen pep yanga hadu mentah bangala ban yo ya unu so hapedeng jong piru kumju kumba hapedeng kita kiway pat ki gentle ngalong unong kidram haki krik bat haki nong kendong ru haki ba start ru bat haki bam start de kumtate kat baka syong hanga ngelakloy banyalap baga gospel hapiru ki baharum namar ngam sngew le ran ya ga gospel u Chris napakalong ka boru blay ya kaban penim ya uway po uway ubanget ya ujiw ningkong padyaw krikro namar hakala penpau ya ka hok ublay daga jinget siya ka jinget kat kumbalato henry uta uba hok daga jinget unyo namar ya ka jing bitar ublay la penpau na beneng persya ya ka jing bamru ublay bad ya ka jing bam hok baro par ki jong ki brio ki pa penpep ken ya ka jing shisha daga bam hok nabaya kata ka bala ban tip siya pang ublay kalong ka pau haki namar ublay ulapan pau ya ka haki namar ya kita ki iru ki bamla yo ki jong u nadu ka jing penlong ya ka pertai la yo shena bala syempang ya ki na kita ki iru bala tau ki balong ka bor bom jukodru bat ka jing long blay jong u knang bakin long klem jing krendong shu namar habaki latip yo ublay kim shimla pendan burom ya u kumu blay lemne kim shimla aingu henry kilaman thala no angijing perkhat jongki kum tala pensenia tiao ya ka do nuot bi jongki habaki kren plan duman bagi longki basta kilaman bi no penban bat kilia pli ya ka burom ge jong blay ubam put bat iba kumidur ijong ibri ubaput pari jong kisim pari jong kimrat basau kejat pari jong ki iru ki bapar de nabakum ta ublay ru ula no yaki hakita ki jingkwa jakhlia ki do no jong ki hi haka jing bam khut yagwan penjak burom yaki met jong ki hapdeng parlok hi ki balaya pli yaka jing shisha ublay bat ita ibalam ler bat kilaya mane blay bat kilaya syakri ya ijing tau ya kaban lendet ya unong tau ubulong bala kerku syagi bam jukut amen namar kaniken ublay ula ino yaki hagi jing snow brai ba klem rai
namarwat ki kentai jongki kilaya penkela ya kata kerukom bekenja tenrai jongki hi syakata kaba dakumwei naka jinglong tenrai kumjuru de ki shenrang daga baki eno ya kata kerukom bekenja tenrai syafhang ke kentai kilaya ingkong no haka jing trau jakhlea jongki syafhang parolok hi ki shenrang bat ki shenrang kidaya yaile no ya kaba auria be ijili te kida pediang halade ya kata ka bainong shitom kabadai biang nakabanta kata ka jing ya wer jongki tekat kumba kim shimla tre ban bat yo blai haka jing tip jongki kum tau blai ula e no yaki haka jing mut bam sut nyaw ban yaile yakita ki e ki iru ki bambet bagi ladap ndaka jing bam hok baro ndaka jing bam man ndaka jing khwan ndaka jing pensnio ki baladap ndaka jing sneu pi hoin sat ndaka ba penyap ndaka ba yamai ndaka jing syukur ndaka jing runar kinong kren siar pasiao kinong kren siar blap blap kinong shu nyo blay ki balek ben e ki balek kraw e ki ba kren sarong e kinong thau but ki ki besnio ki bam kongo ya laki kemi ki kpa ki ba klem sngo thu kinong pen ken jutang ki ba klem jing i ya laki jong ki ba klem jing isnei ki ba haba ki ya tip biang ya kata ka jing bu hukum ka jong play ba kita ki ba yaile kat kita ki ki iru ka de ki banyap pan om tang ba ki shu le ki henry ki as ngau bha lemru bat kita ki ba yaile ki